Kapor kalabiang ya kabagin yo man sedang no ya kan Jingiaseng akan dengan opai jong ni kesngi badak ka banangkong na kaliang jong ka Balang ngi penpau ko jing sngongu ya oblei ubalapan la yang ikat ni nadu kinong syarai jong ka Balang kidkhot ka komiti Balang ya pi kilong kapa kilong kemi ki para samla bat kumjuru nagam ta jong pi ki hep ki baret bangin adon sipor mentah akan ka yeng ka bekentang ya ka bangin yo man mani ya u ban nagal yang jong ka Balang ni pediang sngob ha ya pi baro aka karta ngajong utrai bo nong pinim jingi ujis kres bat kumjuru nagam ta jong pi ki para bangit ki badan haki wai pat ki Balang hari ki baju iet bandon hakan ka yeng ka bekentang ka jing don kat ka jong pi kanang pensingan makanang penrohem ya kan ka jing syakri hakan ka por ki para bangit baro kani kasngi uturai kalong kasngi uturai ka bakarpang hakabalatip ya ka kum ka Bible Sunday hakabaki bor Balang ki bahalor kila batha ya ki Balang bakin rakhi ya ka badah bangi kan mau ban rakhi ya kani kasngi ka bakarpang ka Bible Sunday Kidon katu kan itiliki benta. Kibadon kam yang i. Bangin yatip, bat kata kalong ka benta menengkong, ban aingu ya ublay, baula ai ngi ya kaktian ka jong. Ban aingu ya ublay ya ka jing turai kaktian ka jong ublay. Ka ba penim ya ki benriu ha ka perthai. Ka wai pat kalong ban kan mau ya ka Bible Society of India. Kabadan kabenta kabahmat hakaba penmi ya ka Bible hakiktian ki ba pher kanang ba ki beri ken yo ban tep bat ithu bat ban pediang ya utrai ba unop nim jingi ujis kures ban kan mau nagam ta ki nong trai bo blei nang ise ban pensat bor ya ki bat hakaju kabenta ba kum ki khot jong ka Balang ni donru ya kan ka jingkit khlie bawat lang inum la ban ra ka tin ka jong blai sekeleng ka perthei sekijai ban riu ki ba pher ki ban pat yo ka tin ka jong blai ringi don pat ila ka jong ka benta ha ka bangila ban sebor sekan ka kam ban inget skem ba ka dingi sebor jongi kam pher ka long ka baret ne ka ba he ringi inget skem ka long ka jingkat khu na ka mata ka jing penyat saprang ka kam ka jong blai kham tam ha ka jing penmi ye ka Bible ha ka ba on la banyalap jaga gospel ke jing penim ai kini kilong kiat tu kan lagi benta hakabaya dei bagan ka singi ka bakarpang ka Bible Sunday man ngidwai ba ublei unis nei bandar kat bagan ka por jong jing sakri nadu ka basang badadu ka bawai kaktien ka jong mulai ka ong ka bapli ya ka ktien jong me ka ai jing shai bat ka pensampang ya ki basira ngini peteng da ka nambar Jingrwai ka ba arspa lai bukhandai arspa lai bukhandai ale pi khun ublei da jingkemen tongin ruai ban pensawa jing iet ublei saudong ka khet utrai nangya chaseyon seyon itnat jong utrai ngin nangya chate chaseyon chanong ba bakho jong utrai kumtu boro sautli gi khot rangkat ba ka tu ka khoras ka Jingrwai ka ba arspa lai bukhandai Alepi kun ublei da chink mentongin rai dan pen sawa ching ublei ban pen sawa ching ublei saudong ka saudong ka ket utrai minang yat shaseyan se
yon iten a jong utrai ngenang ya chate shaseyon shanong baba ko jong utrai pikikon usimbleng token till nam klem wai ban na kruteng utrai koleng bin na kruteng utrai koleng babin riutip utrai babin riutip utrai ngenang yat shaseyan seyan iten a jong utrai ngenang yat shate shaseyan shanong baba ko jong utrai ulum seyan badap daburam jong utrai ngen yat halentik siar nola ngen yat halentik siar nola ban boy ripneng pernai ban boy ripneng pernai ngenang yat shaseyan seyan iten a jong utrai ngenang yat shate shaseyan shanong baba ko jong utrai Jingrwai tiang on yai sa kad ba sha prang nang yat ngenang yat shasri utrai ngenang yat shakari utrai Ryntathiang bom jublat Ryntathiang bom jublat ngenang yat shaseyan seyan iten a tutrai ngenang yat shate shaseyan shanong baba ko jong utrai Kajing pule na kaktian kajong ublay kalong na ka shiti upol chikinong Philippi kalenong ka baar ka khot ka banangkong hadu ka basan bat kumjuru na kaju ka shiti na kalenong ka basaw ka khot ka banyo ka shiti upol chikinong Philippi kalenong ka baar ka khot ka banangkong hadu ka basan bat kumjuru na kalenong ka basaw ka khot ka banyo ikentuan ki bang kumni ladadon namar kata kanu ka jing putingan ha ukres ladadon kanu ka jing pensingan ka jing yaed ladadon kanu ka jing yaslok umunsim ladadon kinu ka jing isnai bajam bat ki jing yasngausan ai to pin pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin ya long ka ju ka jing mut
Kibiadan kaju kajingya it, kibashim and sim hi, kibayade jingmut. What le ay ru da kajingya pen lani da kajing sarong. Andrei da kajing snaurit da nyau pi ya kiparlok, kiba khamha banyalade. Lem da kami uwei pa uwei, tangya la kajong hi. Andrei uwei pa uwei na pi, ya kijong ki uwei pat ken. Te kata kajing suk ublei ke bapalat ya kajing syampang baro, kan ri jai ken, ya ki dot not jong pi, bat ya ki jingmut jong pi, ha ukris Jisu. Do ublei unisnei ban kerku, ya kajing pule, bat kumjuru ya kajing syashkor ya kaktian ke bakhoj kajong u. Tungin ya lang, hakmat ublei ya kajing dawai. Ublei bat ukpa jungi ubah peneng. Belum utrai jungi met, utrai jungi mensim. Utrai juga peneng syajrang bat kakendau syatubian. Utrai ubalat hau ya kini kajing em. Bat ubalai lamru ya kini kajing em. Yemla kokon rat klem dapan pau kajing sengongu kajing yame. Bamela dan rengkat bat kajing em jongi lama kini kisngi bat kini kipor kibalari nyok syadien jong kajing em kajing. Bahap teng sibun kajing ya kendo bat kajing ya syem kajing. Kibahatang ini ban mat ya kajing suk bat kajing kemen ya kajing dap kerhai ya kajing em au blai. Bat hateng ru ini ban mat ya kajing sengosi. Ya kajing yam ketang bat kajing kibabun jat. Kiba penok mensim nangi. Rekini au blai kilong kajing kerku kiba malah tak saya kajing kajing. Ya kaban yo ban perang ya kajing em kajing. Bangin sengau tu khamha. Kat bangin dang em, kat bangin dang yaksat asla jong ni kaperthai. Ngiwan man aingu ya meka konrat ahlor ki benta barok ki bamelale kajing em kajing. Bat kerpang ru lembah jong ni kapor ngiwan man aingu ya me. Mangila ban ya don kat ni hakayeng ke bagentang kajong me. Nadu ki barit tam bat hadu ki basantam. Ya kabangin yo ban wan sipor hakayeng ke bagentang kajong me. Ban yo ban sengap ayu bakaktian kajong me ka keren yangi. Ban yo ban ruayaro ka ketang kajong me. Ban yo ban kentiu nam ya kapuram kajong me. Ban lembah jong ni kapor ko konrat yiwan bangin bu di khmat jong me. Bamani snei bemendarang kat ko konrat bagani kapor jong kajing mani kajong i. Ya rap ingi konrat bagin i syadien sipor ki bayasno bat kajing em jong i. Rebing don sipor. Banya slok bat me ubalo konrat jong kajing em jong i. Ba anda bangi mi nakani kajaka kentang. Ngin mi rengkat bat kajing kerku kajong me. Iwan nakani kapor ko konrat bagin buti nam taka balang kajong me. Nadu kinong syarai kita khot ka komiti balang kilong kepa kilong kemi lambat ki samla. Bat kumjuru ki hep ke baret. Lamru bat kitu ki wei pat ki para banget ki baron ki wei pat ki balang. Bamedi isle banang kersan por yangi. Ban penyo ngi ka mensim manginang la man sakriya me haki por baro. Iwan ru bangin buti kerpang nagam ta ki longyeng kesan apo jong ka balang. Don napeng joki ki beriban mat i ka jing suk bat ka jing kemen. Don napeng joki ki beriban mat i ka jing bat ka jing tenju a ka jing em. Don napeng joki ki beriban mat ya ka jing yam ketang hak bagi ban dono ya ke ba i jibathon. Don napeng joki ki ba mat i ka jing syate ki jing syakum haki kindri jong pop juga pop bat upaman. Don napeng joki konrat ki bam don napeng ka jing ya song suk song san halak jong yeng kisam. Iwan hakan ka por ka konrat ya kami misnei. Bandar rengkat ya kamu kita barok ka konrat. Kerpang ru ka konrat iwan bangin buti. Nagam ta ki kam jong ka balang. Kerpang hakaba kum ka balang i don hakalenti jong ka jing pengkre. Hakabangin sayo ya kaban jet ikite memasan. Jong ka balang. Ya kabangin sa perlong hakan ru tarik jong benai Februari harjar puar. Ka konrat Miyu i baga kam jong kabalang kalanang roy hakajing pun beriau. Bat kumjur konrat hakajing don jong kirim pe kisan. Kabadawa ka konrat. Ya kita memesan ki balong kinong syarai. Ya kabangila ban ai kajing syarai. Kabak hamba ya ki khun ki jong meh po jong kabalang. Man iwan man kerpat akhmat jong meh ka konrat. Ya kabang misnei. Medalong ka man jong meh ban sei kerhai kinong trai. Akabakila banyak kit lengkor ka kam ka jong meh. Bat kerpang ru nakam pra jongi kumgiru khot jong kabalang. Ngidon ka jingit ki ka bakhla ka konrat. Ya ka bangin wat ya ka jing slok bat me. Bangin ya slok siang si sem ba bangin ya slok bat ki wei pat ki para bangen. Kanang bangin yo ita ki rang ba. Ki ba me sem skop ha bikin long kita be mesan ha po jong kabalang. Kurhu ingi konrat kat bangin dang don hakal di jong jing pen kre. Ngin skop kan tang ngi ka kam. Haki por barok ka konrat. Nyiwan ru bangin bukti kerpang ka konrat nakam takas sekolah ti halang kering.
Kalaya syafrang ka konrat lang bagi digisnem. Bat hadu ka ne kapor. Bat ngiu I ka buram ka jong me ka konrat. Bat ngi dawan ban bu ti gerpang nadu kinong hikai. Ba me di sei man kersan por ki konrat. Ki bat tres sistem met bat man sim konrat. Nakam ta ban ai ka jing hikai. Ya ki kun heb. Ki bawan nakam ta ban yo ya ka jing hikai hak ti ka skol. Bat ker khuru ya ki kena skol ka konrat. Man kersan por ki. Bat pen yo ki ka jing start ba ka jing champang. Ba ki la ban kieu ka jing puli ka jong ki. Bat kam ta me balam ba ka jing puli ka jong ki. Ki la ban pedan buram ya ka teng jong me. Lem ba jong ka por ka konrat iwan bangin bu tiru. Aka ba ka ka ski ka long ka ski ka ba khrawat ka ba karpang ka konrat. Ya ka bal tip ka Bible Sunday. Ban aingu ya me ka konrat be mala ai ngi ka tien ka jong me. Ya ka ba mala pen pau ya ka jing thmu ka jong me. Bat kum juru konrat ya ki kam ka jong me. Bat kam tam ka konrat. Bat dai lang ba ka tien ka jong me. Ka bangi long kum ni ko mangi long. Hadu ka ni ka por ba ka ne ka khmat. Ngi layo ka konrat I ka ni ka jing shai. Ya ka balawan ra yang ina sil yang duriau. Bat ka ba khot yang iru. Ba mangiru ngidan ka jingit khle. Ya ka bangin ra lam ya ka ni ka tien ka jong me. Syaki wai pat ki para man sim. Ki bam pat yo bat ki bam pat tip. Ya ka ni ka tien ka ba khot ka jong me. Ba makiru kin yo mat ya ka jing ka khu ka jong me. Kin yo I ya ka jing shai blai ka jong me. Ba ki la ru bat em ka jing shai. Bat ban ya ka lenti ka jong me. Don kat kerpang ka konrat bat ka Bible Society of India. Lambat ki branch ki ba per ki badan hapok ka ni ka ri India ka pi ka jongi bat kumjuru hakane ka jalla ka jongi. Ki badan ya la ka jong ka benta ka konrat. Ka ba penmi ya ka tien ka jong me ha ki jak tien ki ba per. Ban pen yo bat ban pen poi. Syaki jak ban rieu ki ba per ki ban pat pediang ya ka tien ka jong me. Ker khu ki konrat. Ni sngo thu ba ka kam ka long ka ba khia. Rangi ngit kem ka konrat ba me men pen sat bor ki. Ba ki la ban trei ya ka kam. Nakam ta ban kintu nam ya ka buram ka jong me. Iwan ru bangin bu ti lemah chone ka por ka konrat. Ba man di snei ba man rangkar ru bat ka jing yat li jongi. Kam tam e abang em ha ki sngi ki ba ki jing e bat ki jing ele. Ki sngi ka konrat. Ki ba bun sien ngi aratien. Ni shep tieng. Bat kam tam e ka konrat. Buon ngi pai dien na me. Ya rap yang ngi kum ki khun ki jong me. Ya ka ba mala siu spa da ka dor ba ka snang ma jong me. Ba pedeng ki jing e ka bang imat. Yin wat ya ka bor ka jong me. Ba da pedeng ka jing suk ka bang yesem ngin ai ka buram shame. Ba da bang yat ya ka tem ka sergi ko jing yap. Nginum shep tieng ko konrat ya ka basniu. Ba di ki bor jong ka jing dum. Mangi tip scam ba melong ma me dindo wan kershan ya ka jing jongi. Agi por baro. Sengau ko konrat ya ka jing kerpat ka jongi lemah jong ka por. Lemah pru ya ki pop ki jongi. Namangi duangi pani kini baro haka kerteng ka jong diskurs ba uturai. Amen. Ki para bangit baro sa sisian ngai kuble ya pi haka kerteng ka jong diskurs ba uturai. Ka subjek ka bangalabu haka ni kapor banya selok kalong haka dur jong jingkeli. Bar kata kalong kumno ki Kristan kin perkhat. Kumno ki Kristan kin perkhat. Isin perkhat sengau kumba lab lakwa bantu kelar lut ya gajeng em gajongi. Kumno perkhat. Kalong kumangakeli ya pi kumno pin bang. Nandon kaman hikai ya kata. Kumno pin yat, kumno pin syong, kumno pin keren. Kumno ki Kristan kin perkhat. Ki para bangit baro. Kajengmut lani kadika main kajong ubreu. Kalong ke pamayan hadu kata ta. Hakapa nganumla bantip pipi perkhat ayu hakan kapor. Bat mapi ki basyong nang tu pinumla bantip ayu. Kajengmut junga ka perkhat nang di na jurong. Lemni gitu ki basyong marjan mapi. Badai nagadi kajing perkhat kajongi. Kimi kajing perkhat. Kajing penpau. Kajing kwa.
ki Nongkren, ki Balang bajong kini, ki penlong lene ki lam, sakina gino ki Jingle, ki Jingrwai, bat ki Jinglong ke jongi. Bat ni sngau bangi biang, bat kamdon kanu ke baduna. Bat sngau ru kumba ngila ban te lakam. Yala ka jong ka jingmut. Androi ka jingkeli kalong. Hatu kalong kumtam. Hatu ngila mo ban te lakam yala ka jong ka jingmut ka jing perkhat ka jongi. Kawai ni nakinuksa. Kabalong ru ka jingpang. Bashir kai bah gini gisngi. Bagata kalong ka depression. Bat sya inga ki para banget. Ngalai kendu. Bat ki priu ki badon yang ni jingpang. Kabakta ya ka bor perkhat ka jongke. Kasang na kata ka bang yong ha kitin pareng ki overthinker. Ki overthink ya ki perkhat jeliu ya ki. Bintang la bakla keren. Ya inu kitin kila perkhat. Kila sengap jar. Bat kata kajing perkhat suki kila ngam saki ke hadu. Bahkan ni kajing mut ke jongi. Kamla asyuk bantai lakam. Bat om dai dang kata. Haba kan ni kajing pang. Na kajing perkhat ke jongki kala su thiat. Kata ru ya kamat. Kadon kajing ring. Kadon kajing kerthat. Bat isen ai ban pet yaki. Bat omla syaru ban pet yaki. Bat hapeng kata kapur. Kajing kwa kajungki kolong bakin don tang marwai. Physically ki kwa bandon marwai. Pilek sajan jungki kinbe yapi. Tang ba kajing mut jungki ko ang wat lete wat pet anga don rengkat bat nga. Herki kam jungki ki ang ki sajangai. Bat don ru ki ba set kut ilade haki kamera. Kenang ma ki wei ki nom yoi. Haba kani kajing pang kanang yat kapoi hadu uput bagi yap le kim tibrio. Baranda haba kila tibrio. Kim tib jayu yake. Kani kawai kalong kajing pang ki para penget ke basyir kai. Saki wei pat kinuksa. Kaba balai nyemla bantela kami la kajong kajingmut kajing perkhat kajong ni. Kami kajing bisni. Kami kajing perkhat ila de shimet. Kidan kita kajing sngawit hangi yanu rayanu. Kidan kita kajing kwa hangi. Kidan ru kajing ken mau, ki ikan mau ki por ki baladap. Galak banlong ki pha. Lani ki por ki bamha. So ki para banget kani kadon ka nomor kali ML 10 A4748 sungop ha itrai bakin penken riak nomor ba kadon ka jingwit ML10 A4748 so bagi badi try so bakin penken riak ini kali. Kajingkan mau gujongki. Yaki ki babha, mat kham tam yaki ki babha. Ki bakini ki penduk jingkermen yaki yakabakin nyat saplang. Ki jing perkhat basniu, kajing bisyar yaki wei. Bat kumta terter. Ni embha ki sngi keba ngilong concern bah yaka issue jang privacy bat ka confidentiality. Ka privacy bat ka confidentiality. Bagi aingo yo boleh bakat bang nang mi kisngi nang ya bet nang khamya biang. Bala kumno. Ada om baro ki badan hakani ka yeng ga bagantang hanrai. Galak banlang palat jani kamar siteng. Ngila khamya bet haki yeng kisan ga jongi. Kajiglong privacy haki yeng kisam ga jongi ru. Hakajingnya jogi por kanang kela.
Ngilay adon la kajong ki kamera kajong i. Ngilay adon la kajong kapor mi kajong i. Kapor bam kajong i. Kapor tia kajong i. Mawat jing si semru nginum la bantip syu. Ya kajong im. Jong ki dekat. Hakipor menchua. Kajong long privacy jong kayeng. Kasakut bat ngitip baro siyeng. Rimenta kala bagin tip ya ka. Kadon kajing chen sang ta. Bat ngisngau tenat ya kani kajong long privacy kajong i. Bat hakiwai pat ki benta. Kamtam habangi hen ka juk jong ka social media. Hakawai na ki setting hapo kini ki social media. Kala ban long baya ki ba pipan pa hang tu. Ya ka profile ki jong pi. Pila ban pen pa public dan pila ban pen pa private. Bat kitan ki option hang ta. Ngamut ban bisar ki para pengai. Henry kasyam sistem man batai ke jenglong privacy kini kipor. Namar marwe ha kamera. Dibahayeng jong pi kim tip. Kapertai ka tip lut. Dengba ki WhatsApp status kini, ki Instagram, ki Facebook. Ngipen pawang tu ya ka jing sngow jongi, ya ka jingiaseng jongi. Hang tu hiru ngi syat marai marwe. Hang tu hiru ngirwai marai-marwai. Nisngau bangila ban maintain. Lani ban telakam ya ka jenglong privacy ka jongi. Dap sem kun ru ngi penpau hang tu. Yap riu ru hang tu. Da kemen ru ngi penpau hang tu. Da sngausi ru ngi penpau hang tu. Langi wan kai ru ngi penpau hang tu. Wei parlok jonga uju keli yang Hakawai kasian mengai kendo yo. Ngakeli yo ngong pilong kumno. Ulaya thulut ba usat yo klan ubet ubiang. Pada hakawai kasian pada anda habang ngalai kendo pada yo sasisian. Ngamsim la keli syo yo. La keli nga pilong kumno nga ngabet ngabiang. Baru ulah sekolah ngo. Baru ulah ngai nga balai pim kwa bantip ja ayu yang ngong em. Ngalot tip lut. Wong kumdo ngong lemah ka status jong pi WhatsApp ngatip. Pi kemen ngatip, pi skosi ngatip. Pi let yelam kai khon ngatip, pi penbaptis khon ngatip, pi wan sakramen ngatip, pi let training office ngatip. Khalat imisan jong pi ngatip. Tip lut. Terus ya batai ma pi ki para banget. Ngin batai kumno iga jiglong privacy kin kisngi ka jongi. Dibagi dekat juga yang kim tip, kapor thai katip. Batai sepang jenglong confidentiality. Kamtam me abai lai dei bat kaspa, ngikwa bahai ka jenglong confidentiality ka jongi. Hari mentalang ba ki SMS, belama ki app ki pair ki juwan na ki mobile ka jongi. Bat kabu ka jengkelingi, nangno kini kitip. Ngamnon kaman batai benya kita ki para pengen. Kajing mut kajing perkhat kalong kabai tenat. Henry kapat ka prabat ka kulmar. Kamper hadukan nung itip. Henry hapeng kita ngiaksat hagijing perkhat ki bamdai. Bat gijing perkhat ki basniu. Ki ba penlano ki ba mentoy. Bat ki ba maha. Man solve ya kini. Mantela kami ke jengmut. Ngijuputan kam bahaya kini ki lai tuli ki kentian ki bangi ong tian pareng. Kawai ke balong positive thinking. Kabaar believe in yourself. Kabalai think happy thoughts and you'll be happy. Kajing perkhat ya ki babha. Manyet halade. Man perkhat kemen. Kenang bapin kemen. Ngamong bagi dia ki miarap. Kini kita ki tools ni ki mechanism. Ki ban yarap yang ni. Henry kita ki long tang sipor. Bat kimla ban long ka juba. Kamper pi perkhat pinget kumno. Henry rang gidang peteng ban le ya ka bamdai bat ka basniu. Bat kamper hadukat nu pi pen kemen sabar. Gum ki ba biang na dong sadong.
Kan raya po piyak sai bat gijing kiba pendo jingkermen. Ka kebetulan kami yang ini. Nyimdon kami ke positive thinking, nyimdon kami ke happy thoughts, nyimdon kam ru bangin belief, ala di shimet. Ke bangidon kam ke bangabu akan tin pareng ke godly thinking. Kaktian ke jong boleh ke sitiu pilipi kalau nang basau dekat ke perang. Ya ke bangla pensyong nong rem, ya kan ke subject. Ke ongkum dia. Ha ke babai no ko para banget. Ki basisha. Ki badan buram. Ki bahok. Ki bakhot. Ki ba itnat. Ki badayaro. Bat ladadon kanu ke jing baha. Bat ladadon kanu ke jing yaro. Tu pinnya perkat yakini ki ru. Kini ki prateli ki mat. Ki bakak tien ke jong boleh ke kwa ingi. Manginnya perkat. Ka yang ini bagi tela kami ke jingmut. Bat kum ki banget. Ngidon kami ke tien ke jong boleh. Bahkan direct yang ini. Bahkan batai yang ini ngin perkat kum no. Kabentah ka benengkong. Gumno ngin perkat kum Kyrgyzstan. Da ka bangi perkat ya ki basisha. Daktin pareng kong true. Ki basisha. Ngiem hakipor. Kabakar kum perkat jogi kini ki skepticism. Kabakilong negatif ya ki paro. Kabakilong atatin ya ki paro. Batlambakan ekor kum perkat kimi gijingkeli. Atau don belai. Ladadon manu tahu belai. Balai ngidon hang ni. Bat balai ru ngiem. Kami ru gijingkeli. Kanu ke badai. Bat kanu ke bamdai. Segawai pat karukum perkat ke relativism. Yang kepala pensyong nong rem akijing sengau ke jongi. Bat akamon ke balai lut ke jongi. Bat hangta barok kilam syau belai. Kum ki banget. Ngitip ya kajing sisa. Bat apa kadon kajing sisa. Kadon ru ke bam sisa. Bagi don kam bangin tip ikin kiar. Klang banginum kelumar. Kanu ke basisa. Bat kanu ke bam sisa. Ka basisa bun sien kami na ubelai. Titas kanong menengkong rekod ke baar ke ong ya ka ba ubelai. Ubamla ban lam leer. Bat kabam sisa kami nakapop nakasing pamnget. Nakasing pamnget belai. Jingiaseng. Jingiaseng jungi bun sian ki penlong yang i. Bangin atatin yo belai. Bat kumjuru na syaitan. Bat ka bangin define mentaka agini kisni ke jungi. Kanu ke basisa bat kanu ke bam sisa. Mana tak kadang jon kam tip ya kejing sisa. Bat ya kabam sisa. Namar mentah ka sisa, lasai kam sisa. Ka sisa hanga bat kam sisa api. Hanrai lasai. Kabam sisa mentah kala banlong sisa. Kabam sisa mentah hanga lasai kala banlong ka basisa. Bat kaktian ke jong boleh ke khot yang ini. Mangin perkat ya ki basisha. Maka jing sisa aku mengeloong. Kami na ublay. Man perkat syapang ublay. Kum unong tau, unong yalam. Unong penem bat unong bisar. Bat omday ban nasngaw atatian hangta. Kumba usaitan. Uloong ya kaim. Sisa kalong kumta ba ublay uloong ya pi. Man perkat syapang ya dia. Man habang orang perkat syapang ya dia. Kamut bangin lang selfish. Hari bangin yid ya dia. Namata ka bangin yid ya dia ngim yo i ya kiway. Hari hakata ka por ka ba. Ngiya compare ya dia. Lain ngiya ya nujor ya dia batno re batno.
Kalak banlong bangin sengo halor yaki, lalingin sengo hapo yaki. Kalak banlong bangi feel superior ya kita, kiba ngianujor, lani kiba ngi feel inferior ya kita. Bahkan long tik kumakan kapor, kaba pi pinpet yang anang tu, don napeng jong pi kiban ong, nganu melak banlong kumalong pastor, nganu melak ban keren kumakan pastor, nganu melak ban duai kumadwai tu pastor. Manganang ngampat lah. Badan napeng jong pi kiban ong, nang kamala mangayu ti. Kata kadai, ban perkat syapang lah dia, dah kabangi yet, ban habangi yet, ngilai lut kita kijing perkat. Iwei koren kat wei arhu pra ko ang hretu ai ba ubri un yet ila dia. Om bani nujor bat ki wei pat. Bat saka wei pat kalong. Ban perkat syapang ki wei pat. Dah kaba yet buram bat nyokor. Filipi ar lai sau. Dan rei dah kajing sngoret dan nyopi. Ya ki perlok ki bakamha banya dia. Kini ki banang kalong ka bentah ka banang bangin perkat ya ki basisha. Ki basisha syapang ublay. Ki basisha syapang yadi shimet. Ki basisha syapang ki weipat. Kelatno kato ka perkat ka bentah datin yangi. Mar kita kinom yarap yangi. Ka bentah ka ar. Ki badan buram. Honorable. Ki badan buram. Kabadan buram kadi kanu kabala ai buram ni kabal kentiu nam. Bat balan nyokor. Bat upol ha ba utho yang ni ka sisi usngo thu ba. Bama uhi ulo unong suksnong jong ka himarom. Bat kumu unong suksnong jong ka himarom. Manlong citizen jong ka himarom. Hakitu ki por kadi ka privilege kadi ka buram. Bat kami apheru yang ni. Hakabai dai bat ki badan buram. Lene ba ki balong honorable. Habangi bit ka kam ka jam. Ngisngo bakalong ka buram yang ni. Habangi bit hakajing puli. Habangi yo bat puli haki institute bat university kiba pau. Ngisngo bakalong ka buram yang ni bangin yo rung hangta. Habangi don yang kisap, badi kitalan kejongi kiba per. Kiba kiwai kim don, ngisngo bakalong ke buram bau boleh ulah aing kita. Habakalong ying kalong sem kejongi, kabit kabiang, kapahu kapahai, katip yu boleh katip ye kibreu, ngisngo bakalong ke buram yangi. Habaka kerdan kejongi, ngidon haka kerdan. Kababit kababiang. Kalak panlong bangi kum kinong sarai jong kabalang. Ngisngo bakani kalong ka buram yangi. Namar bangidan haka kerdan kababit kababiang. Kabaki wei ki buram yangi. Regi kita kilong tang kijing sngo ko jongi. Kasi tiu Filipi kalong kabalai kat kabak knai ko ong. Kita kibakut jongki long ka jingjot. Kiba ublay jongki long ka kpo bat ka buram jongki. Ki long ha ka jingle ran jongki. Kiba yamut bra ya ki ru kiba ha ka khandau. Ublay jongki long ka kpo bat ka buram jongki long ka jingle ran. Ngamut ba kita kiba keren baka kam ka jing pule ka jongi. Ki talen ka jongi ki long yeng ka jongi ka kardan ka jongi. Kin long ki blay jongi. Ran jongi em. Harikin long ki belai, ladangi penlong belai yaki. Bakin long kajing lek ran yangi. Balal kila tu no ya kacaka kajong belai. Bakak jing kajong belai ka khot yangi kum ki banget. Bangi day ki bala suspa dakas senang mojong try bon no pnim jingi Jesus Christ. Kaciti Filipi kal nong manang kong khot ka bar punya ko ong. Tangba karukom ka jing mojong pi ai kan ya day bat ka gospel ukris. Pitrai kajing puli kajong pi ka spa kajong pi ki talen kajong pi ki longyeng kajong pi ka kadan kajong pi. Compare kalong ka badan buram kan lo. Tangba ai bakan long nam taka buram kajong ublay. To perkhat ya kajong yet. To perkhat ya kajing ya buram iwe. Perkhat ya kajing sngoret. Perkhat ya kajing ila isnai. Perkhat ya kajing ya long kawai.
Jaka jingilong atakar. Bahat jaka jingilong sida jingwat. Jini kilong kapuram. Bat hang niru ngidai banda bisyar, banda yut bahai lade. Bahateng yo ba kata kajing it ka bangidonnya kiwai pat ka pensarong no yangi. Kajing buram jungi ya kiwai pat. Da kajing snauret yo ba katahi kalong penban kajing sarong yangi. Kita kajing le isnai jungi. Yo kilong penban kajing sarong yangi. Habangi it to ai ngin ya it nadu ka mansiem. Om de bandan kiwai pat ki ajanta giban mi nang ta. Tapi it to it haba pi buram suburam haba pi snauret das snauret haba pi le kajing isnai to dale kajing isnai ka jong pi. Kani kalong ka benda ka ba ari ka bangin perkhat ye ki badan buram. Ka benda ka balai. Ki bahok jos. Ki bahok. Bat kani ka pen phai ngi sa kajing bisar. Hakaba ya ubasniu la pen sistem. Bat ya ubah baha la pen kesan. Kijuran kajing ong bahakaan omjuran jing maaf. There is no forgiveness in hakamat jongkalo. Mnon jing maaf hakalo. Bila pen kenya kaan ya hamat ya kajing syak pen sitom. Barok ngikwa ya kahok. Tang baka jingkeli kami kalong. Hato don kahok. Hato don ka justice. Hakan ka imlang ka salang ka jongi. Hakan ka ri ka be ka jongi. Habakat mang nang mi kisngi ngiyo i. Ya ka jinglak bor pada ka jingbat bor ki khulung ki khna ki kentai. Ka jingyon ni ki baduk ki barang li. Ka jingyok pang ka jingduk nakajing kwan man toy jongno re jongno. Kajing penan kam bakala ya kaspa bat ya kardan. Haki kam pule. Hakajing pule ko jongi mentah badan kaspa badan ka kardan uyo. Badan ya kaspa badan ka kardan uyo. Ya ke kam. Bat hakasensar kada ka jongi ru kalong kumchu. Bat sengosi kalong bahkan ka ri ka be ka jongi. Ngisngau tu bakasan spa bar kasih hajar kamen toy yangi hagin kisngi ka jongi. Rengi sngau tu bakalong ka dorba yangi haswa ki election. Hatu gi pelet gi jing perkhat jongi kumta. Hatu kup gi gersan ni perkhat kumta. Lani kita kim dondor yangi. Hari kita kim dondor hangi. Tang ladang ilamat halade. Ladaja bangila sale bangim yo ya ka hak ya ka justice. Lah ka kam ka jing puli ngi sesngau tu ka ka hak. Kat bangim pat ya kendo ngim sengau tu ya ka hak. Pitrangin ap hadu bangin daya kendo. Kakdin ka jong belai kong ka Jingrwai sam ka Iathuhkhana ngi. Kiba hok kiba bat kiba le ya ka hum ka jong belai. Bat kibam hok kidai kibam bat kibam le. Bat kiba le ya ka basnio. Ka sam ka benengkong. Kiba hok kidai kiba bat kiba le ya ka hum ka jong belai. Kibam hok kidai kiba isi bat kiba ya ka basnio. Isaya hanrup huwai dekat bapra. Utrai uiet ya kajing bisar. Bat Jingrwai sam ke bahnyo ke dekat bakat wei. Om tang ba uiet ya kajing bisar harai udairu nong bisar bahok. Bat kitab jing pen pawar pau khat lai. Tila bisar ya wei pa wei baro kat kum ki jing le jongki. On bisar yang i wei baro kat kum ki jing le ka jongki. Namar ba kadai kajing bisar ke bahok. Bat ka khot yang i bangin perkhat. Man penyo ya ka hok. Hak itu kibadawa ya kahak. Abang ala persyang ban pulih bahaya ka Bible. Ngayo i bau Jisu upen khia ya uberyo.
Bat kami ke jingkeli hanga balai upen kia. Hato ujisu upen kia ya Gibril tang namar ba umpen pau ya ka boram ka chongo. Ujisu besar kisan hajar got. Hato kata kajing besar ka chongo. Kalak banlong ba ukwa ban pen pau ya ka boram ka chongo. Hato kat kut no tang ha ka ba ukwa ban pen pau ya ka boram ka chongo. Baronda pangalangami ka tien ka chong play. Ngasem. Banalor ka ba ukwa ban pen pau ya ka boram ka chongo. Ri ukwa ru ban penyo ya ka hok hakibreu. Ha ubapang ban pen khia bon penyo pat ya ka hok jong ka jingkot jingkhia. La thau yang ngi kibreu ki bakot ki bakhia. Hakibadok ubsai kisan hajar got. Ban penyo hakibreu ya ka hok bakidi ban bam. Namakan ka met ka don kam ya ka jingbam. Kapa mangiru ka khot yang ngi. Man perkhat ya ka hok. Kidan sibon kay melang ka salang nga jungi kipadang dawai ka hok hadu kini kisngi. Kay ka pangile. Kajing sniu jangan ka perthai kamdai namar babon kinang pop babon ki besniu. Rega dau kalong badon sibon ki babha ki bamle ai. Badon sibon ki ba kumangi. Ki ba susong ki ba susngap. Ki ba sutip ya ka hok bat ki bamle ya ka hok. Ka ba khot yang ni. Bangin perkhat ya ka hok. Man penyo ya ka hok. Haki badok, haki rau kentai, haki bapang. Om dai da kamen siam jong jing kaput keliang. Om dai da kamen siam jong jing bisni. Om dai da kamen siam jong jing yasun ka jing sarong. Bat kamen siam jong jing perkhat sniu. Kabenta ka basau. Ki bakut. Kadi ka subject ka bangia keren bat ngisim kia bah haki gisni. Ka jing khot. Bat ya ka jing khot la batai da kata ka bala menjur. Batlah priang da kibabon. Nong bishar arpuwei, arpusan. Uwei pa uwei baro ule kat ba u ibedhi. Haba kanu ka internet. Compare kalak ban bha kalak ban sneu. Tambah kata ka khot. Haba ka pernai kata ka khot. Haba ka thaba kata ka khot. Haba don gajing ya it. Bila ban songkha kata ka khot. Kham dai tho songkurim. Kilami kita gajing kai ke bakum kita. Kibekyong sex outside the marriage. Maaf yang abang apatan kami tadi kentian. Habadon gajing ye jo milai. Habapiton kamon ka balai lut kiriam ka bapimon. Makata kadi gajing kata gajing khot la batai. La pediang yaki da baro. Gajing khot kaya sno bat gajing long kentang. Kapamdon kanu gajing tho pria. Ban gidon kam ban pet shau blai. Bolong ba khot. Ikdien jong utrai kilong ki ba khot. Sam khat ar nriu. Gajing start ka ban gajrong kalong ka ba khot. Jacob lain yo. Bat gajing siap ting yo utrai kalong ka ba khot. Ong Jingrwai sam ka ba khat khandai. To perkhat yak ki ba khot. Perkhat yak akdien ka jong blai kalong ka ba khot. Gajing start ka ba ban no blai kalong ka ba khot. Bat kajing siap ting yo try kalong ka bakhot. Kajing im ka bakhot. Kadai ka ba it. Bat ka ba sakri yo boleh. Bat ka ba ri. Gila dia ong Timothy kalau nang menengkong dekat ka ba san. Bat ka ba arfu dekat ka ba arfu ar. Ka bakhot yang ni mangin persang ban im khot. Ka benta ka ba san. Ke ki ba internet. Ketin padang ki ong lovely. Ke ki ba internet. Kiba internet. Kalau belum kibriu, kitiar, kijingisem, kijongi, kirukum berkat. Kira kita, kibawan rak, kajing sengobha. Tapi internet, ya kino. Kita kipen keman yangi, kipen sengobha yangi, kipen kewaru yangi. Tambah kini kipen keman, kipen sengobha, kipen kewa kumno. Nyihapan de bisyar kini. Diperkat ya kasongkha kasongman. Ka internet pelat ta.
Haswa bangan pendap ya kajing ito asyong kurem. Nga itanat ya kasyong ka. Bat habang ong kasyong ka. Ngamut ya ka marit sa katin pareng. Ngamut ya ka seks ya katin pareng. Wa ano ban poy sata. Baron dala poy mentangas ngutu. Bakamlong kumbang aparkat hakapor bangadang samla. Sagiway pat gibenta. Gijing don gijing em ngujongi. Kajing kwa juga kemat. Kwa alut. Namar ba itanat. Tama kajing keli yang ni kami. Kita gini gijing kwa. Gijing don kam ngujongi. Lani gibang isu kwa. Yakrin ngajong boleh kong tu berkat ye bau boleh ulat hau. Kita kilong kibai itanat. Bau boleh ulat hau. Berkat ye kejeng iet. Berkat ye kejeng isnai. Ya kejeng baha. Namar dehang ta bau boleh usyam sengo baha hangi. Maka kejeng kemen jung utrai kalong kapor ong ne himaya. Kalau nong bapra dekat ke basip hau. Namar bau utrai ulong ru baha. Jingrwai sam kalau lai pusau dekat ke bapra. Bad hakamat jong me ka pendap kejeng kemen. Jingrwai sam ka bakhan ria dekat ke benengkong. Tu perkat ye ki batenat. Sapang ublei bat sapang kejing pelong ngejong ublei. Sapang kejing iet kejing isnai bat kejing baha. Kebenta ka ban riu ki badai yaro. Ketin pareng ki ong commendable. Kadai ka ba ki wei ki yaro dan ki ai credit. Dan ki adamai yangi. Lengba kejing le, kejing perkat, kejing keren. Kibalang ba kita ka ai bor ka ai mensim yaki. Bat ka penki ru yaki. Jibadai yaro. Bat hang ni. Ngisngo kemen haba ki beriu. Ki ai kredit le ki admar yangi. Lembah ki kam ke jongi, lembah ki ketien ke jongi, lembah ki jinglong ke jongi. Rewai alat pat ngihap bantek lakam ya kata. Kenang ba kata kadom long kajing sengau sarong kajing sengau he. Mat hapang kita. Bang ingin sim jadi bang sengau dai bat baki wei pat ki baklalut. Kadai yang ingin yo yang kajing pla babha nak ki wei pat. Kenang bangin om hap kajing riam kajing syaitan. Ong kasti benakong Timothy kelnang malai dekat ke bahnyau. Baraka bagile kumta on yo wan pendemnya ki wei pat. Ki wei koren sipau lai pusau. Tambang idan dei bat husiar. Yo ba kajing sarong kan lap yangi. Mat apa kalap kajing sarong kalam sekajing jot ong ka proba ka bakat rew dekat ka bakat pra. Hari apa deng katang idan kami kajing skauret. Apa ki wei ki ainam ki ai burom yangi. Nawar ki kam ngajongi. Ma utrai usngau bha. Haki bas skauret. Iwei Petra san. Tungin perkat ya ki badai yaro. Daka jing skauret. Kaban pen sngau bha ya ublai. Kabah nyau. Ladadan ganu ka jing bha. Excellency. Kani ka jinglong bha. Ka jinglong tipreu ka jinglong tiplai. Ka jinglong don akor ka badan buram. Bat ka jinglong rangba kabang iong pareng mechot. Nari apa yang kita ngilap ru ya kejeng jaito, ngilap ru ya kejeng bamsap, ngilap ru ya kejeng lordi, ya kejeng ki jingmut, ya kejeng bisi bat kiwai. Bat katawang ni kalong, bakadan kejeng sengau tu bakala, hakabai day bat kabakentang, kabakentang bunsian. La limit ya ka hakabapi duai hakabapi pule kejeng kajong belai hakabapi wan sa Jingiaseng hakabapi let sa Jingiaseng ki baper kajeng kentang hakabapi wan sa kayeng ka kentang kajong belai man pendap ya kajeng ito syong korem rek kabalami syabar nyim sngau to syu. Kajing pule kajongi kakam ka bangit rei hayeng hasem kalaya da kawei
Kam don su kata ka jing sngau kentang ku mangi sngau habangi don ha yeng ka kentang ka jong boleh. Ngam tiap hakani ka yeng ka kentang ka jongi hakani ka por. Yo la se don na preng jongi ki bampat pendap ya ka jing pen baptis. Rebon na preng jongi la pendap ya ka jing pen baptis. Ka jing pen baptis ka jing pen kentang ni ka long roniang ka jongi hau boleh. Kam dei ba ong ba pen kentang iti kerteng jong pi. Ka jing pen kentang ni ka long roniang ka jongi. Bat ya ka long roniang ka jongi la bo da ka kerteng. Kumbala bo da ka kerteng ya ka long roniang ka jonga. Da ka kerteng pendap. Bat kalong kumju ya pi. Bat ka met jongi ka long ka kentang. Kani ka cakap ka bau belai, kani ka pertai kani ka bau belai ulat hau. Bat haba ulat hau wong kalong ka babha. Haba ka bha ka kentang. Tabalai pat ngilimbet ya ka jing kentang ka jongi tang ka yeng ka kentang. Badai halal kata ka benta bagi jing sniu kimi. Ka yeng Kristen ka jongi. Haswa bangin syong man penen kameka la pen kentang ya ka khamat jong belai. Bat ngile ya kata baro. Ngita khot ikita memsan ki pastor bakin wan penlong Jingiaseng. Hari kata ka juga yeng ka yeng ka bayania ka bayamai. Hai ngi define ya ka jing long kentang ka jongi. Kalau saya kalau nong balai dekat ke bekan yo. Haki ai kai baro haka pile. Haka ketin ni kijing le tu le ya baro haka kerteng ujisu. Haki ai baro ka khot yang ni. To le bha. To keren bha. Nama kalong ka bekentang. Bat apa kalong ka bekentang. Onyo I ya kisok ki babha. Ka jing long excellence ka jongi. Ngitip kum kibriu ngiduna. Ringin persyang. Berkat ya kita. Lakot yang ngi bangin penbena ya jing pha ka jong boleh siti benekong Petrus kalau nong baar khot ka bakandai. Lakot yang ngi bangin berkat ya ki ki babha. Bat ka bakat do. Ladadon kado ka jingyaro. Ketin pareng praiseworthy. Ka jingyaro ka jing tiunam yo boleh. Lani ka jing aiman sim, ka jing ya kentu ya ki waipat. Ki parlok ki jongi, ki bahayeng ki jongi, ki marjan ki marpa ki jongi. Barbun sing satle ya kan ya bengi aiman sim. Apa ki sedang hakakam ngitip bagi dang duna, rengi aiman sim ki ngi kentu ya ki kenang bagi nang keo. Haka jing pule ki jongi. Kamta mangi ki bala he abangi kendu ki baret ngisat keli pilalik kelas yu. Bagi Iathuhkhana kelas 1, kelas 2, kelas 3 ter. Bagi jo aiman sim ya kiru nang pule bha, nang tresi tom bha. Hakisap ka bakidon. Makin kam kiu, makin kam le bha. Hari apreng kita ru. Bat onda ba ula kiu. Ngisdang sakaya bisni. Namar ba ukam tam utai banyanga. Ukam la utai banyanga. Apa sedang te aiman sim yaki. Bat onda ulah kiu ngiatan yaki. Bat kam tam pinlap bah ka jain beriu kasih ka jongi ba kalong kumta. Lada ubri urung politik ngia aiman sim na sedang. Naka jing kirmen ba untrei bah onda ba ulah poyang te ngiatan yu. Kapas ngau si kalong menta wat hakakam ka ba kentang ru. Habadang sedang ngia aiman sim ngia kentu yaki. Ngia penslur yaki. Onda haba kila kiu ngiatan yaki. Sedang man yo I ya ka jing duna. Sedang man yo I ya ka jing bakala. Hatu kata ka jing yaro ka sungi. Berkat ya ki ban ayar ban yaro ban kentunam. Nangkong yo boleh. Biai man sim piken tu. Kamu piken tu ye kon. Kentu haduk kasih kamu pindah kelat nangan ni percaya. Bat kumjur kan long ye ki waipat. Bangangai scam bakata ka dikajing perkat kamu boleh kuat yang ni bangin le. Di para bangai hakaban kong kalau siam jing yang bangan keren ni kan ni benta nak kedian ka jong boleh.
Mawlong ya pi baka jengmut jeng perkat kalong ke bamayan. Ngamla bante lakam ya ke jengmut ke jonga. Kijing kwa brai juga do giwan. Kijing mut sliu ya kiwe kiwan. Kijing bisi kijing pihun ya kiwe kadon. Baka jeng trai sliu ya kiwe ru kadon. Ka bante lakam ya ke jengmut ke jeng perkat. Kama kadik satang ni ka benta ha ka jengim ka jongi ka badon ya ka privacy. Kalau kamla bantip upar ulo upar khat yu. Kami kamla bantip ya ki khun ki perkat yu. Ngila banya Balang nakajo ka pliang. Ngila banya thia lang nakajo ka jing thia. Ngai pimpo sliu kumjo. Pimyo thia ka ju ka por. Pinum kiru ka jo kamenet. Bat pinum tibru ya ka jing mot joki. Kadis tangka ni ka badang sa ka jing long privacy ka jing em ka jong ki brio. Lat nang ta. La bandify ni ka jing long privacy. Piyo yang anang ni ku mga biang hari pim trip nga perkat ayu. Habang apet yang hagan ni ka por ku bangi biang lut. Mtip pi perkat ayu hapo. Bat habang akran ni ka benta na ktin ka jong boleh kamut banga ngalala ban le lut yaki. Yo piong ba upasor jongi uang perkat ya ke basisya perkat ya ke bakhut perkat ya ke badai yaro utip ulalaan milade ngarong ya pi ngampat la tamang apersyang manle ya kata bat ngakot lang yang hilang hakan ka por kumaka tin ga jong boleh ka khot tu ngin persyang persyang ya ki basisya. Ki badan buram. Ki bahok. Ki bakhut, ki baitanat. Ki badaya ro. Kajing baha. Bat kajing ro. Tu pin perkat ya kini. Namar kini kin pen sengo baha ya ulai. Sengo kumba ngaong ye pianu ke basjang. Sengo kumba la diktit lut yang ni. Kumno pin perkat. Rai ublay udon kahok banong kata yang ini. Kumno pin perkat. Namar bayangi lah tahu dah ublay. Bat om tang ba ulah tahu, rai ulah tahu kadur kajeng u. Hakajengnya srim kadur kajeng u. Rai kani kajeng mut la korop no ngabu tin parang. Rai ublay da kajeng isnai. Ulah pentema yang ini. Kasiti ba ar kinong koden kinong basan ngadukhat bakan yau. Lada way udan hau kris. Ulang ujing tahu batmai. Ki barem kila dono. Hakmi ki baro kila jalong ki batmai. Kum ki berium gimlong ki bacanai. Rengin pet syau jisu. Ubalong ma unang penlong. Bad unang penjanai ya kajengget kajongi. Kasiti segi hebru andong ke bakat ar kadukhat ke baar. Tu boleh unisne menkerku. Memangiru ngin persyang. Ban perkat ya ki ba ublay usyam sengo baha yang ni. Mangilak ban kerat kita kicing perkat ki basnyo. Ki ba pen sengo si ya ublay. Ki ba pen sengo si wat ila deru wat ya ki wai. Ublay nakam taka buram sengo. Amen. Ngene panwai no en kajik sakri han step. Kan ka por. Taka pangyarwai ka tu nambar jerwai khoras ke basadian. Kanambar Jingrwai khoros ke balai puar. Ngalakut jingmut banbut yu jisu. Ngan om paiden. Giwei lakim tre ngamar wei ngan bot. Ngan om paiden. Berthai ngan ino yading penangan ba. Ngan om paiden. Kum tu baro lai tili tu git khat. Bat hadian kadang Jingrwai ngan sasngo baha ban kerpat ira bran dir bai. Ba insya pelat yang hilang nang ni daga jingkerku bat penwai.
ngala ko ching mon ban bu yu chi su ngala ko ching mon ban bu yu chi su ngan pai din ngan pai din ki wei la kem tre ngamar wei ngan bun ki wei la kem tre ngamar wei ngan bun ki wei la kem tre ngamar wei ngan bun ngan pai din ngan pai din bertai ngan eno ya ding ngan ba bertai ngan eno ya ding ngan ba bertai ngan eno ya ding ngan ba ngan pai din ngan pai din Jong Jingrwai lei bok pau jong Jingrwai ni aingo yame lengba kane kapor jong ka jingis lok ka kordor ka bo shakriu jong me ula bet yong nu sumbai hapadang jong ilang paro bat ni da tuai pamenda snrek diki umjer ki bana penangi makin yo ban saiso kerhai ha ka donut ka jongi banginang la ya ka ban yai be shakathong jong ka jingsan ha ka jinglong ka jingem ka bakenjaman sim ka jongi habangila long kita ki nongbot ki ba me mala siuspa da ka snam ka ba kordor ka jongi ban habangin mi no nakane ka ying ka bakentang ka jongi Palait ru ingi de ki jingker khu ki bakan saitam ka jingai ka jong Jesus Christ buk trai ka jingi ka jong bleu kupa ka jingi slok ka jong mun sim ko kine ki jingker khu ki be em kin shong dap kar hai ha ka jing em ka jongi habangi mi no nakane ka jingiaseng bat ka jingislok ka bathiang lembat me kin long ru lembat ki reungai ki ru khu ka don kaleng jong ane ka percaya mentabat halakartaru. Amen.